Let's go. Aktor ke Bollywood baak ka film style excuse me bat ka Alauddin Anrama distributor bat ki we pat balat saupo prasnam karta iathoh shongkurim bat ka samla ka ba arpu wisnam karta haka hotel baponam ka perthai hapo Dubai ka Bujh Khalifa kane ka samla ka balaya poika bat uni usahil aktor India kabakarteng ka Milina Alexandra kabadai nakari Belarus kabadon hajan kari Rusia une aktor basapo prasnam karta ulakran sapang ka Milina bat ka jingya per ka karta jongu ulaong ya ka Milina bakalong ka bastat bha bat ka deiru ka samla ka basurit nidon shibun ki jingya per ha karta jongi ka hendrai ka jingi ka balayalam linti yangi ka kham champang bha ha ka jingmut jing perkhat ban ni babun juwe pat ki samla ki badang arpus nem karta pat ka deiru ka samla ka bajamnut bha ha ka jinglong ka jongka lapan rap sahil khan kane ka Milina kadai ka samla ka badang chupandep ya ka jipuli shwa ban ya poika bat uni aktor na India.